keruo jong keseng kisam la puli kakasi student union kebelakren lo ke jingdon kam ba omde ban aila di barjala ba ke mikmat na kejala megalia ha ke baide ba ke jingile ka ki benta ba her kala penong sisa kum ke jing kesutia ya boro ki sport association ki badan hapo jong kejala megalia na benta ban kenti kamilia ka kejala hi boro kawai hadien ba presiden jong KSU usamla lambok star marnga lo penmi ya ke jingdon tho leng ba usulong mil keruo ka tiar ka kan hun kalayo ban budien ban yekren bat ki katto ngan ningut kinong yalam jong sport association ki badan hapo kejala megalia hakabai de ban kamilia kai habayo ban yikendu bod baksan warjri ubade ujal sekretari jong all megalia karate do association habai kren bat kan hun ulai thu ba kidon ki barjala ki badai na ki wepat ki jala ki bekerpa di association bakinwan ban mikmat ya kejala megalia henry ki kentai be mardor nomor ba kidon ki khna la jong Fingi karate long ka training jungi ka dina do grassroots level ka babon hi ki classes jungi ki dina ki ngibon ki kondok ki school ai te bon ki khana na do ki level ki school level e long ki la participate te don na preng jungi khandiat ngot hi ki balala ban poi ki balala ban represent ya ka state fenda chupai ki record ki dan ni khandiat ngot te tama ko mon chia kan ni hangi ka karate fenda pen maximum hi ni ki player jungi ki dei beki jaj ban jungi ki khasi jantia hi ki ba like sal bhag fenda ko mon chia kan no ko mangi karate le ka national games ngila job medal arsian ya ka national games ko long hapo Guwahati Assam but ya ka bala long Jharkhand ha Guwahati damang singkon lala ban job artel medal way silver medal but hapo Jharkhand bangilong ni job argol ba job di lenza fenisium way silver bi damang singkon but way bronze ba yo di wanda shawarjeri mendai tang kata ban nakalyang jong ga asian jong ngi fin i ngila represent ru haka South Asian Games mencuak yong mencuak yong ka South game mentata gila ong ka South Asian Games te hang turu ki bali represent bangi job medal hang tu di damang singkon i bansanlang kharmnoid but i lenza te fenda shu long nakalyang ka chen jungi te long kumtai fen peki khamlam khmat hi ki jat bru jungi khasi jantia tang balong ki don hi ki players ki ba lokumta bang onga ki de ki bomde khasi ki tang ba ki bala he la san hang ni tang balong ya ka jingong kum ba ikran ni president long ya ka tu ba fen outsource na way ken kum mangi menta karatir ki bon ba ki state ki baju offer long don kum ki state ki ba khlan ba kum Madhya Pradesh ki Delhi ke balong ki don feeder ki don number 1 number 2 number 3 bon ki de naki te long teng teng shu ki tu marba nak we ka state lawan pha tang way teng teng tu number 2 number 3 shot offer yang ngiru a ba ki nyele ka no Meghalaya nei kum kita te nak lang jingi nak asianing em ju entertain but ngem kwa hi ban yo kum katakan nam ngite habokot umdei hu jongi te warlau supen yo nam tang hakot khubor tang bakam dei ka jingman toy ya ka state hi barlang unum lai ban contribute palat lanya kata kan maria uru long individual kili ka jing offer jong ki teng teng hadu ba ki shukwa ban mi ki beri ka expenditure na dong shadong ru kan te tang bai ka tangem ju entertain long ka problem ka ni ka long ka financial assistance na ka government long ngiyo mo ngebong bangim yo ngiyo tang balong kalong minimal te mantaba finle ya kawai ka national teng teng week na shu tang national ka shulong bai tang hadal hi mutta kumta shu 1000 ngilot te ka bai led by 1 by sa te nan halor ka tangi dan kam sigi riam ki bed ki kids kata ki ram ki mata ki uniform kita kan long teng teng mata shu pai ki khna hi kum hangi contact sports yam long ki khna long ki bakham dan got sai teng teng ki wan ka background ka bom da don da am te teng teng long kumi gitu ka pendu mensem kan teng teng gi buan ki players bangilai i teng teng to shisian arsian ki la ban support ne teng teng kimi padon ki baba da karam ru ban phai ki khon tang balong kum ta ma fin yo hadu ba fin da poi hadu kita ki level ba kham chujrong ba fin yo mi khmat hi ka India ka te long ka bun ka fort te hadu ka training ka bun ka investment ka bam ka ni ka te fa ban penbiang te long apa ya long daka ni ka financial support bangi yo menta na kalyang ka chen gim dala ban le ei kan te ban nakalyang ki ngathai nakalyang ki kimi paru kari kani ka jengka ba pendu mensiam no bar kumju ki player ba bon na ki teng teng kitang shuyo ikam ba mulu malaru kila sange no banyele kai ka sports te kila habban belano kan te lamba finda shuyo kanyi ya ka sabi ya ka karatiality man shuyo kanyi te ubet palat hu jongi kan hoi kami inde kata bat sakawi finda shupangi infrastructure ngimbyang ba long kumenta kum ka training hall bangidon te YMCA teng teng ka training hall ka shuro tik tang ban training tang ba da fikwa ban ki hadu te kirdan ki ba halor long idon kam da ka training hall ka specification ka biang ka badon ka playing area ka biang bagi khna kin yo banyak khun hatu ka arena ka bolong haka long ka atmosphere ka bolong ka tournament te teng teng ni yele kai jakai red teng teng indali hapo ka arena ka he teng teng ka penjenjari khna kan banyele kai ti kum lanya katangi don kam ka gym mentali kum mafinchu pele ki sport wangi don kam ki nutritionist ki physio long nakalyang ka chen gimla bana ford kita ki baro te
telong ngathai dengila ban yo lu kini te ngathai kumba finchu pe ngili hadu international hadu hapoka international map ngila job teng medal long kam dai ka ba kan telong dengila ban yo kini support itu ngikerman bangin salak biang ban poi ki kerdan gi bangidan min shwa kan bangin penmi biang ki klur kumjung damang lenza banshan dan bok bat ki ru Marco Mafin te bi state championship jungi shedan bi kum bahabo saus pangut ki players te long kum tang ka jenglut hang tu ru kam dam plus ang tang shet kondok ya ka ni ki inter school ti ki tournament bang hablej ru baduna du ru sautli ngile ya ka kawai ka di ka zonal ka bang hablej sub junior ka dan kawai junior but ka senior national te long tang kita kan kawai wi ka tournament du ka baduna du ku mangili tinda shukhen du ngi kunai bha kalet kawan ka sa ka ba maru ki long yo support pan ni players ki long kim juk nyum ngi persang ban ai ka ba bhatam hai budget ibaret kan te long kum ta ka wi ka baduna ru ngilut bai kum ba lailak steng te ba ya kaniru boros kata ka jing kersan ka de hini ki kmi pa ka ba long ka bailej bai wan ka chen ngi la ban ai tang khandiat ngi la ya teng long tang ka bailej bai wan teng ka batam ka bai bam ka bai sa long kila ya share hite nakaliang ki parents ban nakaliang ki players ki dan ni ki well wishes we arngon tambakan no ya penla ban kerpat na ki man la kapor kan Habai keren bu nongelam jong ka Meghalaya Cricket Association ubade ru general secretary uba Gideon Kharkungor haba pensyai halong ka jingkan tho jong ka KSU ban aila ki barjala ba ki mikmat ki Kamelia kai ulong ba kum ka kunhun ka badang suyo ijing ithu ka BCCI house nam aja pra kalong ka ba lada shim ki rangila kai ki banabar lain ne saungun namar ba ki rangila kai jong ka jala kimpat dala ba habai nujor ba ki rangila kai ne ki we ki jala kari India hot ngiru ngi dap daga jingken det jinglengo habang yo I haki liang joki media ka ba ki KSU ki ong ba tangki tribals mo tangki riulom hi kila ban ilakai haki jing ilakai ba pher iban mikmat na ka state ka jala ka jongi but kamtam adan ru ka jingken tho hangto kombong ba kamtam ya ka cricket bad ya ka basketball hoi kalong ka ega ba so tanat hi ya kata namar ngiru kum ka cricket association ngiju kwa ngiju thrang hi ba ki khna ke jongi ken yo ban mi khmat na ka jalla ka jongi henrai ngin so thoru ya ga we but ya kan ngi la yo ban so thoru ya KSU ba hangni ha shalong khamtam ka dei ka cosmopolitan ka ba om tangi ki rolo ngi ba em hangni henrai ki don ki we ru bangi khot ki indigenous non tribal kabaki kila im hangni ki pulie ke jong ki hangni bat bon ki kime ki kpa ke jong ki ru kila shakriya ka jalla ke jongi la bon pateng kata ki generation ke jong ki ti yaki ru ngim la ban consider yaki ba ki long ki non tribal haba ngi yo ban ya penshai ba KSU hoi ki khamyo ban penshai haki pathar khubor henrai kajing sothu ka jongi yaki kalong ba kem persha ye kita ki non tribal ki balong indigenous hangni ha ka jala ka jongi lagi long ki Bengali ki Nepali bagi we ki jaj benrio henrai kajing sothu jongki bat ngi ngisngo komen ye kata ru ba kem persha ye kita namar ba ngi im lang hangni bagi we ki jaj benrio bat ka long hi kata ka jok ka bamenta bangidan kam hi bangin ya im lang ba ngin ya roi lang namar ba kane ka jalla ka jongi but khamtam hasilong ngi bangya im khle bakibon ba kiba yo sa lang hangni but amla ki wan chusa ka hanen re ki dan ka jing shakri ka jongki yangi ki jaj benrio hi te nakal yang ka jongi hi ningkong isngotna de kata ka ba ong ba kwa hi ki khna ki jongi ki ban mi khman nakal yang jong ka MCA haki jing laka ki ba pher jong ka BCCI tournament but hakaju ko por ngi pan por yakin namar bangi sotho baka cricket kum ka football ka ba bon ki khna ki jongi ki belakai ka competitive cricket ban poi hadu kata ka level te ngi don kam ka por namar tang hajar khat phra ngidang yo ka affiliation baka BCCI mentam pindak hen ngidang don ngidang khulung ba tang laisnem te hapo laisnem ngim palla man penmi tang kita ki tribals kiban mi khmat naga jalla ke jongi ndengi don kam kapor bangin groom yakin nong lakai cricket namar ba fin sothu ba ka cricket hi kampat long popular habon ki districts habon ki benta jong ka jalla ke jongi te nakaliang jo ka MCA ru ngi shimkhia ye kata
ngi lech keleng ngi lech Nongston ngi lech Mairang ngi lech Mendi Pathar ngi lech Bakmara ngi lech Juai ngi lech Kleriat ki bon ki jaka ngi lech ban kentiu ya kani kajing lakai bat kajing le kajongi kalong bangin stang kita ki coaching camps banlong kita ki academy bat ban yo ru ki madan nang ki khna ke jongi hi ken yo bani lakai ban le se ha ka wei ka ski ha wei ka por ki jongi hi kin bon ban mi kan long ka competition hapreng ki jongi hi e kata kumbolong mentah kaduk ki samla khasilan de garo ki ba mikmat e ka jela haba pipai ngi long kom ni namar ba kindiat kini ki por ki snam menta ngi ba ki khna khasi an krani ka jing shisha kan ya ki khna khasi iduna bhaba ngi ba ki lakai cricket ane thu ep ba haka under 16 lei ki ba mi khmat hi ban mi hi kindon e tang hapo laingot sa saungot habangi khot ki trials ru na ki spa ngot ki bawan ki belong hi ki dos nam jongi hi ya don tang kombash phongot te tang nang taru la so thu kanno kani ka jingi la kai ka dang long ka bathmai ki khana ka jongi haba kak ni nang ki ki kardan pan ha ki under 25 ya don hi saungot ha kani ka senior haba phi hadien jonga ka ba kidang ya practice hangni le la ya don hado khadwei khar arngot ki ta ki tribals ki indigenous people ki bana ka jala ka jongi te kini ru ngi aila de ki hot kini ru kila don kata karta ka jongki ka ba ki gen hab maintain yela de namar ki dei ki ba lakai la kham katu kanis nem enrai hak ba ngi pej pa di ki ba mi thamai duna ba ata ka daw ngi pan ye ka por bangi don kam hi ban popularize ye ni ka jingi lakai cricket but hadin tang ngi layu ba ki wan chakmat bani lakai dei tarata ka por bangi yu ka competition hapadeng jongi ki tribals ru ho namar ba ka BCCI ru ka sha he kata namar ba nadu bangi yo affiliation hi ka sha ye kita ki professional players nagi guest players ka jengtmu jeng kini ka long ba kini ki player ki bulai lakai naki states ki jala ki bala slam ilakai te kadon ka experience ka jongki te kini lese ki kimsha je chu ha ka jala ka jongki lese ka dei naka rata ka jongki enrai ki dang piang pat ban yalam yangi kum ki new states kum ngi Meghalaya ki Manipur Mizoram Nagaland nata Sikkim kum ta ter te kini ki new states baro hi ngi Asian kini ki guest players ba ki long ki nong yalam namar ba don kam hi ye kini bakin guide ngi namar ba ngi sotho ne yela kai kum ka Ranji trophy le kade ka highest level ka long mar ka ju ba kinu ki international tournaments te kan long ka jing la ra hi ngi lada ngim don pat kita ki professional players namar ba ngi kwa hi ba kan long competitive hoi ka rem ka job ka dei part of the game and rai ngim kwa banda rem hadu kata ba kiwi ki jai ben reu ken yok kedok ti yangi mo inong pe BCCI bakla ban ai affiliation ni kini ka state Meghalaya batang ila kai cricket ka mianang te ngim kwa ban penleranya le dia hakmat jong ka ri hi barakawai te nata ka daw ngi shim ye kini ki guidance jong kini ki professional players kini tengi shim bai laingot hi gini kat kum ga yo kat kendon ka jong ka BCCI Henry nakaliang jongiru ngilas dang ban face out iki namar ngi soto nado arhajar khat phra ngi shim bai full haki categories baro menta pat ka BCCI ru kelas soto namar ngi la ong iki ba nakini ki age group ki ba kham chapo ngimdan kam guest players yo ka BCCI ru kelas soto e kata te kala ya ta ka option bang inum shim sho iki guest player haki lower age category Henry ta haki senior category ta juki kan thai bi shinrang ka ba kasyong ha ke state ka no bekishim ngiro nakaliang kan thairu ngi khlam shim shu iwei ngi shim betang ar but kum tangi face out iwei tele se hapo arsngam laisnam tangi num kam shu kita professional players karai ka jongi kum ka MCA ru haba ngi yeshong kum ka Apex Council kolong bangin hadin abot to tingin ya concentrate bet tangi ki kita ki domicile mangi khot mut ki badai ba kha bat bala brought up ba ki jingpuli ka jongki kan long bet hania ka jala ka jongi Nakaliang jong ba finally pariat ubadeu General Secretary jong ka Athletic Sport Association ulapan pau ba ka jingkan tho jong ki SU kolong shisha ka badei e ba ki samla trairi kinyo ban mikmat ya ka jala nak banta wanra ya ka burom pat ka nam ba ulabu ru ka jingkerpa ya ka ki SU ba kin ai lang ya ka jingtai lang nak banta ban kentiu ki kam dia kai kumyanga discipline athletic so far tangi boni kana la jong ndrai pa khmat iwe discipline dolong
ibon higi we jam re sangam khang bagi we gin wan la de gi trai snong paka la kha la san ni bran yeng re hajing so tho janga den ai swai preference khana jing la de ba bit om gi ba yong ai su jiet tang ba de khana ka si yo gi mle re te ka long bit ba ngi ban pha sabar ngi ru nya percent hapani ba potential ngi ga bit ba national level te gajing kran ke sunga ya kasani le se ga de por biang he gajing trekam le se ga kandet re khna ka si jong iru gi ba kan sting he yen pai nga se trekam football ru menchua de pa as ga gi Slom Premier League mizo gi wan yum daler hanrai gi tristom ki ba gitu hanrai khambit ba gitu ba dei khasi hanrai khasi ngi pa kan sting de tamta kamai jakisan kamai ki saitia naigada bagi tristom jongi usune tamtu laja no gide ban tristom lengkat buat ki to sang balang gi ai gini long ga de gapor ni mar teng gi kan sting ma ngi punya ro le sudon gi seng ngam tip gi kham no si gi we bagi jam re ma ga pertai begini ga wat sertifikat tapi babon ngam ta wat kam pulit wat kam postal AG ko sertifikat nasional kebadan kam udah kalau tiat buram ini, ngibat mentam yo asal kiat cuman yo nama pakai pulit kedan tu ka close mah sport person dan addition dia. Te kada high time kena ing stop playing baga participation national level ka yarap iki ban yo. Ngarapai hari dekhar gilong interest ngali bang nado gi Haryana gi Assam dei bang kab interview ngakila. Pan 100% na Meghalaya namar teng Haryana don bobit in 200 meters ijir way naki ya blai tang way bar way rengkat hi ko awan nangi tingim ju sim hin rai to de sim le to ngim lo ye to ngisu register the job le sil lan job yu ana Meghalaya rai kam sobang ma adai khna la jam te ngasno ba harai time hi ka jing kendit rai player ngiru ba ngiong ba kam sport yo kam yo jam ta ma Andre kalian jonga atletik tengah hibdon kena babit ridong dong sudah ngilai kena baduk andre result pin ASEAN baru atau kampa atletik in terms of medal at zone tambah ada national level yang mentangin all dia ngimpat mi yang silong top 10 tu tengi kermen ba lemani khobor ki sembalang lo ki nyerap lang ban kemudian promote lang ya gai ASEAN memang ngisoi tnum sarkar ngam iPhone tengis tnum tengis pa ka bala coaching ngam la he te ngam la ban pa tengi yo handen dei duna ta tengim la len tengim la ban coaching pe menta ko mga atletik nga 90% gidai na jawai boy nanti na west kasil na selong base duna terwan ne practice hapsa you spend 600 by bam by sa seban coach terus pak terus sipau singim sa Andre Haja terus arfongot labon tengi pisan sports ngim yo tengkat san fajar ini senam belas ila hamain dia terus ka sports sikam kendit bendre nomor pi teng istok bekla pemi player ida kam way ban mi Nakaliang Presiden jangka Shooting Association Uba John F. Karshi yang uluang baleng ba ka jingdon jangka sport polisi kebalawan ra dak sorkar jela kanirap sikat dai nak banta ban kenti kamilia kai popel hapo ka jela nga so ba kata ka jingpun suo kalong kaba dankam namar nga de ka jela jangka mo jongi ki rulum denrei hakajo kopor ngidong kampat bersoto ba haka sports ngihap ya kun haka competition de ka coaching ka training ka hani jela ka kam kilan met ki khna ki mi dak ji thu ban job ki khmi ki pa ya ki khna ba jela ka dak ji thu ban job de na so ba kani ka jigdu na kaliang ka ki siu ka long ka ba kalong bakar siu thia ya boro but nakalian juga kum presiden juga ka kunhun siap ka shooting nasoban oba ni aware mo yaki kimi pa bakin pensilur ki yaki kena
ya ki khana khun ki ti juki banwan sa khama namar lum komta kamut lada ki kimi pa kim sim khia banwara lani ki school ki haki school mo kim don ki jil akai ki batikina te kamut ka long ka ching dolan te ngasoba ki we pat ki bala ki we pat ki jai ben rio lese ki kimi pa juki ki de ki bakam sim khia mo ki pha haki jil akai ngai I ha ching jumpa sâu nak liang ka kesiu kila kanto ya ka bede ka cricket basketball te ka cricket kam ha apo ka jingkmi jingpet jangka Meghalaya State Olympic Association tu kadai ka baki ong kesiu ru namba ka play ya ka yo kam yo jam ka national skini kitai ka Indian Olympic Association kum ki association jangkar perthai berkoi kiri berkoi ki ha apo ka jingpnya joka International Olympic Committee tengi baro ngi hap comply ka constitution jongi ka baro kan hap comply ya ka charter ka Olympic charter te balong ba num ban khang ya ki we ki chai beriu banyele naka jela jongi nginum la ban bu kita ki restrictive condition haki constitution jongi hi te denta kata ngaso ba ka jing perta junga nakaliang ka kesiu ka longkum ka jing siu thia de tang state association ka diga jing siu thia ya ka we pa ko we ka long yeng ha ka ni ka chai rio ba kinya perkhat mai ha ka bi de ka sports kapta mi gina yo sports policy ka ba mata ka ban kersian ya ki long yeng long sem ka kersian ki association ka kersian ka ki kam kilomet ki kanhon puli kum ki kesiu ngaruan kentu kelai kiru lada kalong kepala yaki ban pen semua ki school mo makidika ketika kenhun jimpuli ngabapai ki mo ka bhagamet jo ki samla puli banya kenturu yaki school ki college kumno bakin perlong ki jingla kai ki bede khamtam Olympic sports nama gidon ka Olympic sports gidon ru ki non Olympic sports te teng ki khna mo kim poi kan mau bakado ka jia pher ha ka jing mentoy jong ka Olympic sports but ki non Olympic sports te nyumai kata ngaso nakaliang jonga kum president juga shooting association of Meghalaya ngaso ba wei ka long ba ha ka kam yele kai ni jet ye ka betibit tam ka sakut ka kam namar ngim shimdan ka policy ka basai because what mafiru what mangaru ladanga sothu ba kam don jikermen ha ka yo kam yo jam tebeling ni dong dan rai ngaso komen menta ban pentip lebak ni ka jekar bat piru bahaka sports policy lapen syai ketika policy jong sarkar mo lakular ba ladangi job medal haka national mensua ka di 2% ka kota sports kota haka yo kam yo jam kamtam haki polis menta lapen kala khatsan persen tengah so ko ni jeng pertanyaan ke isu kalau ka hamar ka por kepada orang kampelan baki kimi ka pa kin tip ba menta kadang ka jingkermen ada ki khon juki ki khon samla ki wan sakmat ni te ka ba ngan ong ka sports bangin kentiu ka sports ka kentup lang ngimla ong tang baki wan ki khna banyele kai la long ni hab biang ki coach ni hab biang ki fitness professionals mo kumba ki juong bansai ya u champion habang ong champion kamu de bola job haka national balesi ula poi ka Commonwealth ula poi ka Asian Games World Cup Olympics bansai ku muta u neka samla ki ong ka shimpor shipos na lani shipau hajar kenta yakam te ngimla kan bagi samla jungi kin wan system kin jano kin le kamut kadi bendon ka ecosystem ku bagi ong hareng nadong shadong kadi ben biang ladang ngilap ikisap ki school ngilap no te ka soka india te kadon ni ka sai ladang ngilap ikisai ki kisap ki bakarpang ki ong ali rung hapo sai mo tamakata kadi jung central tikitu tang katu kan ni teli disiplin ki semua te ngini kan bak sorkar kumno ba ni dibendon laka jong ka rukom penkre kadai ka basudi ka jar jing puso ba kalong ka ba mo ni deban
yele kat bala hakrteng gejala bikin mi ki bri rajong den rai kan syong hakit khot hakitaki association kumno ki bri ki pha syakani ka body hingni bat kasadon ka jingye man ka sausdem ya kita kinong kit kam te kum ka masu ingi panyo ya karan gani no makarak sumi ko khobor min mi chisi bat ngindang yalong ka jelang ban ya mo ka syong ha ka jing persgo ti kit khot bro kumno ki ong kumno ki sgo indai ngi sgo mo mener ko nang i sgo ka kan hon ka bala persgo ko badai ki no kit kam na garu te sultana bakami gani ka jing persgo nomor ba nginyo ya karan ni bo nginyo ya karan ka kalau gum ka jing kesir tiat ya bro ba kadai gum ba pi opi na pot jelas la di ben mi ki try jelas